Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Kargum ki khubor ki belayo bandum na yathu baka sarkar India kadang penkre ban penkelai ki kyndon kabayadai baka jingya dia thiet ya ki simkan. Ya kani karwai ka sarkar India kalashim hadian ka jingkyu stat ki kam thok kam shukor ya ki briu ki bamtep lingba ki jingya friend haki mobile phone hauni usnem arhajar arplai. Kani ka kyndon ka thymmai on sdang ban pyntreikam no hauni usnem uban sawan kata naduh ka 1tarik ubanai January arhajar apsaw. Kargum ka telecommunication bill lalam ya ki nu ki briu ki bathiet ya ka sim card thong kingat ya ka jing penchitom bad ya ki tu ki bela penkhen ya kani ka an on haban siu ka kuna ka basan tholak tingka lani hab shong lai snem hapo patong. Naduh 1tarik ubanai January arhajar apsaw la banyo ik sim card lingba ka digital KYC known your customer processes in India ka thong jongani ka longban penduna yikinong di bean ya kit simkan. Kani ka kyndon ka thymmai kan pelong yikinong di simkan bakin ha ban pendep ya ka ban pentikna yaladi bagi de shisha kinong di kibla ithu da ka sarkar batang yakitu kibla ithu da ka sarkar kena bandi ya kit simkan.